Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ki nongïalam ka Mawhati Block Congress Committee, ha ryngkat ka jingïatreilang bad u Bah Charles Marngar MDC, hynne ka sngi ki la leit ban noh synñiang da ki marbam sha ki nongtrei ASHA bad Anganwadi kiba hap hapoh Mawhati PHC bad Bhoirymbong PHC. Kiba ïadon lang ha katei ka sngi ki kynthup ïa u Bah Dominot Sylliang, President Mawhati BCC, u Bah Balum Lyngdoh, General Secretary MBCC, u Bah Joblin Sten, President Assembly Youth Congress Mawhati, u Bah Blake Sohtun, Advisor ka MBCC, lem bad shibun kiwei pat. Nalor kata la don lang ruh ki briew na ka koit ka khiah lem bad kiwei. Trai. Namar ka jingsniew palat jong une u surok. Haduh ba ki kali kiba ïaid kiba ïeng kim lah shuh ban ïaid na une u surok. Ka la long kaei kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Ban ïohi ïa ki paidbah nongshong shnong jong ngi ba ki shem jynjar, ki mad ïa ki jingeh ha ka leit ka wan ka jong ki. Mynshem snem ngi la don ka jingïamih khyndiat ha ka jingïatreilang bad ki samla ki jong ngi hangne. Hynrei mynta u snem ruh na ka jingïakynduh jingeh jong ki nongshong shnong ki jong ngi, na ka liang ka jong nga ngam lah ban shu peit na ki khmat i bor iba rit iba nga don. Nga ïathuh ïa phi ba nga la shu ai ka jingkyrpad sha baroh ki rangbah shnong kiba don ha kane ka thaiñ Umtrai, sha ki seng samla shnong, nangta sha ki nongñiah kali bad ki trai kali. Nga sngewkmen shi katdei eh hadien ka jingpyntip kaba kyrkieh kaba tang lai sngi, kumba 100 tam ïa ei la ïamih ki paidbah ban ïatrei ïa kane ka sngi. Ki don ki nongïalam shnong kiba ïeit ki jong ngi, ki nongïalam jong ki seng samla, hooid ki trai kali bad ki nongñiah kali. Te ha kum kane ka por nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ka jingïatreilang jong baroh ki rangbah shnong, ki seng samla shnong, ki nongñiah kali bad ki trai kali. Hooid ngi sngewthuh ba kam dei ka kam kaba suk namar ka jingsniew palat jong une u surok. Ngim lah ban pyndep shi sngi ban trei kane ka jingtrei, hynrei ban pynbiang tip top ïa une u surok. Hynrei tang kat ban ïaid kali la pyrshang ban repair ïa une u surok khnang ba ki nongleit nongwan kin kham suk khyndiat. Te une u surok nangne dang ïaid na Umtrai sha Nongpoh. Lada ym don jingeh hangne nga tharai tang shi kynta shiteng hapoh 2 kynta ngi lah poi. Ngi lah poi. Hynrei ka jingeh mynta ka long ba lada ngi ïaid na une u surok Mawhati Jagiroad, ngin mih sha Umsning kan shim por 4 kynta, 4 kynta tam. Kane ka dei ka jingeh kaba khraw kiba ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi ki la dei ban ïakynduh. Ngi la shah ibeiñ, ngi long kumne, ngi mad jingeh. Bad ki paidbah nongshong shnong jong ngi ki lynñiar. Te kum u nongmihkhmat uba rit, nga la kular ïa ki paidbah ban ïadon ha syndah bad ngan ïadon ha syndah ban ai ka jingïatreilang na ka bynta ka jingdonkam ka jong ki. Hynrei ïa mynta hi nga sngewthuh bad lyngba jong kane ka khubor nga ïawer ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawhati baroh kawei kiba ngi mad jingeh kumne. Ka donkam ïa ngi ba ngi don ka jingïasngewthuh jingmut ki para nongtrei ha ki shnong ki thaw ki seng samla. Namar ngi sngewthuh ba ngim lah lait ïa ka jingïatreilang namar ba ngi la shah ibeiñ hapoh ka constituency ka jong ngi. Te sa shisien pat nga ai khublei na ka bynta jong baroh kiba la wan hangne bad nga sngewnguh haduh katta katta ba i don longkmie ruh kiba la wan hangne mynta ka sngi. Bad nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta ki nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi kiba hap hapoh Nongpoh constituency, na Umjari, na Umshaken, ki paralok kiba la ïarap ban ai lem ïa une u mawshyiap na ka bynta jong ngi. Ki paralok kiba la ai kine ki Mahindra pick up na ka bynta ban kit ïa une u maw, ïa une u shyiap ban pynbha ïa une u surok. Nga sngewnguh shikatdei eh ïa kine ki paralok kiba ïeit ki jong ngi kibym dei nangne na ka constituency ka jong ngi, napoh Nongpoh constituency. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa u MLA jong ka Nongpoh lyngba ki nongïalam jong ngi kiba don lang hangne, jong Bah Dipen Marsing, jong Bah Hybrid Shylla, kiba don lang hangne, ki don ki Bolero pick up kiba na ka liang jong i i la ai sngewbha ruh na ka bynta jong ngi, na ka bynta ban ïarap lem ïa nga ha ka jingkyrpad ka jong nga. Te kita ki dei khyndiat kiba na ka liang jong nga, nga kwah pynpaw sa shisien pat ka jingai khublei ïa baroh kiba la ïadon bynta ha kane ka sngi. Khublei shibun.